Te hello guys, kumba phi la ïohi mynta ngi la poi hapoh Pynthadkhmah bad kine ki guys jong ngi mynta ka sngi. Te ngin ïa peit mynta kane ka ïew Pynthadkhmah ka long kumno. Hai, ngin ïa peit mynta. Dei la dei ba sa doh shane tharai. Kane dei ka ïew Pynthadkhmah guys. Phi lah ban, kine ki jingja soh, soh thiang. Ha ïew phi lah ban ïoh lut katba phi kwah shane sha ïew Pynthadkhmah. Kane dei ka ïew guys, phi lah ban ïohi kane ka ïew Pynthadkhmah. Ki dukan dawai, ki dukan katba phi kwah mo shane guys. Phi lah ban ïohi. Kane ka dei ka ïew Pynthadkhmah. Kane ka dei ka ïew Pynthadkhmah. Phi lah ban ïohi guys, kine ka ïew. Ïew jhur, basa jhur. Katba phi kwah shane guys, phi lah ban ïoh lut. Ki jhur, kiei kiei. Ka ïew te la heh kham heh ei shane guys, kane ka ïew Pynthadkhmah. Phi lah ban ïohi guys, Jirang 6 kilometer, Mawshitthem, Umsniar, Ummawsaw, Mawsram, oh, la bun kyrteng to ngam tip shuh pule. Te kine ki guys jong ngi mynta kiba la leit sha mynta, ba leit thut ja ne, thut sha mynta. Ngin ïa peit shuwa, kut kon sha ka don ha ei. Te kumba phi dei ka ïew Pynthadkhmah, mynta ka sien ba nyngkong nga poi shane shapoh Pynthadkhmah. Te phi lah ban ïohi kane ka dei ka shnong Pynthadkhmah. Lei im ta, ha dukan sha ngi don ta. Dukan sha, dukan sha shane ka dang long ïew beit kumne. Phi lah ban ïohi to. Dang long ïew. Ka dud masi ne, dud powder ne? Dud powder. Te da bam ja katno shiliang shane? 50 shiliang. Ja ta sha 50. Ka rem ha da ta da. Ne. Te kumba phi la tip guys, shane ka doh kaba kham rem khyndiat. La poi 400 shi kilo ka doh syiar shane. Te ka doh kha kano la poi mynta shi kilo shane? Hai. 200, 180 shi kilo. 200, 180. Phi lah ban ïohi guys, kine ki doh kha barit pat shane la poi 180 shi kilo. Pynthadkhmah ka ïew Pynthadkhmah. Hangne dei ka stand kali tharai. Phi lah ban ïohi ka views jong Pynthadkhmah hangne. Ka long kumne guys, shane ka long jingngeit bha, ym long ban dih guys, kine ki um shane Pynthadkhmah. Ka jingjaroi, ka jingjaboh. Te ngin ïa peit mynta kane ka dukan sha mynta. Ngin ïa rung. Oh, kane ka dei dukan sha mo. Ki jingbam tu phi lah ban ïohi guys. Ne dei dukan doh. Phi lah ban ïohi. Doh syiar kano shi kilo shane? Hai. 400 shi kilo doh syiar. Syiar farm. De la rem palat dei. Phi lah ban ïohi guys. Ha? Ta ka mut shane ka la kiew dor mo ka doh. Namar ka la jngai palat. Dei ba la jngai palat ka daw la kiew. Ha, phi lah ban ïohi guys kum kine ki doh kha. Kane ka dei ka stand mo. Mo phi lah ïohi mynta guys, kane ka dei ka stand. Kane ka dei ka dukan sha. Kumba phi la ïohi guys, mynta kane ka dei ka dukan sha kaba ngi wan dih sha mynta. Ngin peit katno ka poi ka bai bam ka bai dih shane mo, ka rem ne ka tad ne shane mynta ngim tip. Namar ngi dang poi first time shane ka jaka. Te ngim tip kumno ka long ka jingbam ka jingdih jong ngi shane.